Ka Khasi Hills Autonomous District Council haka jinglam khmat uba penchangan NSIM uba de Deputy Chief Executive Members ka Council menta kasngi palai ka arpo khanai tarik urampang arjara phosau kalalai ban jurip ke jing pankre ban panlong ka Monolith Festival arjara phosau hama plang kaban sedang nadu ka hniau pra bar khanai tarik jong uluber arjara phosau ha kani kasngi ladan rangkat ki MDC ki dekot ka EC ki menteri bat kiwi de haba kran shakila pathai khubor uba penchangan ulong baka jing pankre menta kalayai khanai pesan persen nakabanta ban panlong ya kane ka Monolith Festival uletu baka tiga tamasa kalong ban pan ina mega shat karwai jung khasi kajing pan ina mikiso okipai kidot hat kitiar basnau khasi kijajing bam ba pher bar kados nam ba pawbha na lai langkot on pan I bat dia kane kasngi bat kiwi de kijing pan inam Nakay BIP lah pahuk mo. Ani kejumut dengan long day like this. MDC, MLA berkatuan dengan Gisim, dengan girang basnong wear kan bagaimana ni? Apa rumah? Siapa kan? Nakay katu pengitin mana kini? Banang kosan. Ni sukuman sibun ba kanika jing bisit jungi mentaka janmen ka jing pen krea ka long 95% setengah tuan ni ke bagi pedap berngi skam batang sikit asing alaban pedap komplit ikani kadang bagi aban sedang ke festival jungi ka nyutrik jungi bunai march jungi sedam pistol kita anunta sebentar kita gibadon hapo kanika inside campus ka Heritage Village tigi badon hangni kita bikin dry stall ni di bagian drop ki dukan bandi ki tiar sharp ani ki musical instruments ni ki gini kemau ki ba amtan ki dukan di sentio ti kini kita be hang ni po Heritage Village ti la yo ki nong shong stall pasnat an ka ba snat kalong ba kimdei tang ni we jaka ya represent ya ka rekasi brokoy siapa yang siliang hajan kalau tang bat kita gini stall properly itu kita stall jong kabam bahkan thuk dia kabam kadang kita stall ki bangnya ban represent mo ya kalsia jongi ni hot ki bri badi dot hat like hong anta ki badi dot snam no like kon ti kan ni bro hot kadi ban represent ya kalsia jongi tinggal ensure ba wat hakabam ru kadi ban phalang wani represent ya ka bam penrai jongi ti kidon hangni haneng ko ndiat di stall ki ba ibu ngamta ki ban exhibit ndiat ya ki ikini ki jingale ka jungki nakalian dari bawal pai na po UNI cafe di beri ba jingmat hakini ki kat tukan ni sedem ban revive ya kini ka jingale ka tentrai bun la kelet mo ti basetenat ba ka first but second position benta but kadi ka benta ka ba kring bahawat ki kot khubor ban tho gitu ti ngila ensure ba iba on fire ini in one ra itu jingale kai ba basetenat kalau ba ila improve isu ila kambun ti habrok hat iliang hi ngatrai nakalian jol long bayat baik ya enti kemancu ongno ila ensure ba menta usnam kin muya bun than ila bu fakulti nang ba kin yala abi bro ti nakalian store kalong hakata rukom but na ngibu ro yakini ki wine store kiba pi kani ka yo mde atmanya di ti ade bengi promote kani ka local entrepreneurship but ai lat ikna samla jangi bakin pensulo ki bakin sengi kamlajong tikani ka wine du ngi ensure bakini ki yo license ka sarkar ban promote ikini ki local wine jongi di hibon ki banyak simbenta ki don ar postol ban haju apor ban sample ikani ka ngi ongmo kani ka local rice beer jongi ki don nawar ki don boy keleng hagal yang ka bami bat ki stol kemot ila ensure baka long well represented representing ya kani ka rihasi jongi Pi ka jimut jong ka council 2013 pemandra ya ka konsep jong ka Monolith Festival kadika yo pen inam
ngalaban hawi ketin pendina me gai karwai ka siau ka syat ka mesti ka tem ka put kumbang mendang ka bam ka di nang ta kitiar ki bengi sina mangi mo ki kha khando bagi giwai mri dang kata mo ki babun ki benta ki bang haban showcase ni ka konsep ki long badi ban long season seasonam ka intention ko long ban long man ubnai Oktober repetitive maka konsul ka long konsep of fun kamdai ka besuk mendaru ngia telang bat ka Meghalaya Age Limited bat ka tourism department dan benlong kumni kumbalong dia ka konsep ki juga di kalong ba kumbah po nagalan ki ka Hornbill Festival ni di bandon communal festival bangi skam bangi system lain ni kan ni tradition ngin la ban ra ka bill ke bede bat ka conservation promotion na ka benda ki culture ke jongi kan long mandatory ban long season system whatever executive committee kadi ka kam di yung ki ban penlong ka festival mahdu mentang mak ban showcase hadis the same place kumbang ni ba alan mentani kong davi ba mak sunti video ikan urwai ki ba urwai tenrai ki jongi bam tenrai ka chat kumta ter hima ke kendu hang ni don mentang khat atli ki hima ke ba showcase ki hot si jongki dengan trai kan ni ka de ka main objective ka jongi bat ni hisna ba ka meeting dengan sekian kat ki traffic police ngai ekran lang la holan na po PHC na PUD baru ko ngina ajan complete ki infrastructure ki jongi ba ka traffic ngidang ekran bala kumnu ngin sa bu ya ka mo ngin sa ya ka publicity ba ikali barung genrung bait tang na ka route ban exit nang niru gin hapan mi sekati ka suak mau plang balat don atli ki exit route kanang barung ta ki bona thain sora genrung bagat numer direct sa mau ngap kanang ba kanang ta ya ka traffic jam tu ka new pra kendai kini ki auto rickshaw ngin kampen duna ki bisni ikali ki ba pick up truck ki bakit siap mau ru ngatangin hapen duna dia kenang ba kanom bujing ya upai ba namangi sutu ba menakane ka arja khat lai bat khat riu bapli bobun ki sakut tang ha cerpi kadang ko long ba ka traffic congestion tementang la experience na kini ang iskem ba kadi ka third edition kan compare kan dia menga persangkat bala ban accommodate ya ka space na benta ki bawan hang ni idang don ka idea mentan la kumung bu ka ka stand boss i barit hang ni wei singin bu arai ki boss segi basa akut show ni la ban show ki ban ra hang ni im persang ban accommodate lang ba hadu menta ki idang don tang khat atli hima including ka bawal ka badang su dapsna man kan ni gibun ka hima melim ka donang ni ka hima mau sendam ka don ka hima maram ka don nata giwi ki hima dia slowly ingin pe ka kan ka space ka bangila ban accommodate di hima hang ni in persang man accommodate dan dei gibang empat long lakloi ban don ya ki sar ki ha kan ka space next time matang ngai ba gila ban pedek barok sam so ki item ko ba kan gi bana kan na sakmat le se mo kadok that pinyo kadok senam na po ba ailung kot pinyo ya kana na po hima mahram na mo war pindo idon na jogat tes kiwana ri boy kan don na jogat tes marhang ni kadi ka nganong gum lalong multiple choice of traditional food Rita pilih je boy pinyo betang itu cinta boy hang ni pada di fuka mat seturu long fuka pe dia ki jingshat sipang pinyo i ka jingshat tenrai na tamri boy pang penyo ina ka maharam kumju penyo ina ka melim kan ya fair sibun e nang thai ngangit bau pai ba bawana ka dika third edition ko jungi ngatai kinom babe kini yo ban yo iya ka jingu spa jong ka culture ko jungi kan long ka ba job nomor ba ngila yo ban le ha ka rukum ka badai wa ngi susi hendak lagi ni hendak singi bang ban chain ya ka tarik nomor ba kampat ya biang nam Meghalaya Age Limited na po ka tourism tementar jing tilang jong ka tourism Meghalaya Age Limited ba ka district council including ka himamau plang ngatrai kan long sukses tapi menta ka jing angi kham sting ka district council menta kam long kisnem ka bunshwa ngia adon ka financial burden ka jongi menta le ka bubun ka le baik ka Meghalaya Age Limited but ka event manager ka di ka Roxy group ka ba iba Jason iba lari do mentalang kam dabi bat kiwi the beautiful menta ka long ba ngi nom ban khathan isuran tang ka di kanila ka se monumala hang ni hang tai ki pulut na ka councils wai tegi ang pro hina kasi di bahay ro tuan bani kinang tam ki pa kampau pau samat ro kinta to kan ni ta hinga sai pa sa bahaba kinon pa hi kini no ro ai ki bun ki pa tenda plan ki pa pa so sai festival different himas pair hima melim katukat ni hima khairin sedar shela na sobat Nuanra na syarat mauja keleng idon kembalai kuy pariong hima maharam na po
nong hima nong spring different hima sardarship Hmm. itu kirai berper na bohoi ru bon kirai itu dia hima melim Girai si boy. hima bon hima represent itu sardarship itu. Citizen first is our motto. We believe that our citizens need to be connected with government for faster and efficient service delivery. I am happy to announce that we are coming up with a dedicated CM helpline call center